khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Da kaba buh ha khmat ïa ka thong ban pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur jong ka Raid Nongtung, kaba dang hap hapoh ka Hima Khyrim ka Raid Nongtung, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Synjuk ki Rangbah Shnong Raid Nongtung Border Area, kan pynlong ïa ka jingshad la kympong kaban sa long ha ka 21 bad ka 22 tarik u Ïaïong 2023 ha ka shnong Ummat. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha Nongpoh, u Khlieh Nongsynshar jong ka Raid Nongtung, u Bah Miwel Shadap, bad u President jong ka Synjuk ki Rangbah Shnong Raid Nongtung Border Area, u Bah Blickson Sohtun, u la ïathuh ba ha kine ki lai snem ba la leit noh, ym shym la lah ban pynlong ïa kane ka jingshad na ka daw ka jingwan lyngshop jong ka khlam jingpang COVID-19, bad ha kane ka kynti ka Raid Nongtung ka sa pynlong biang ïa kane ka jingshad ban pynneh pynsah ïa kane ka jingshad tynrai kaba la pawnam ha kane ka raid. Kaba kiba wan ruh kin ïohi. Ka kamram jong ngi na ka liang jong ka raid, ngi don ryngkat u Syiem jong ka Raid Nongtung, man ka dorbar kaba dang shu long shen ha kane ka sngi Saitjaiñ ba la dep, ngi la shim lang ïa ka rai kaba ngin pynlong ïa ka shad la kympong na ka bynta une u snem 2023. Ka rai lang jong ki basan ki rangbah shnong, u Syiem jong ka Raid Nongtung baroh, ngi la ïakut ba ngin pynlong ha ka 21, 22 tarik jong u bnai April. Namar kata ngi kwah ban pyntip ha kane ka por, ngi khot ngi wer lang ïa baroh kane ka shad la kympong ha kane ka snem kaba mynta. Namar hooid shisha, u snem 20, 21 haduh 22 ngim shym lah ban pynlong ïa kane ka shad la kympong namar ka jingdon jong ka khlam. Te ha kane ka snem 2023 ngi mut ban leh noh da kawei ka rukom ha kaba ngin pynlong ïa kane ka shad la kympong. Ha kata ka sngi, naduh ka 21, 22, naduh ka 21 ngin sdang noh ïa kane ka shad la kympong. Bad ka jingpynkut kan long ha ka 23 tarik jong u bnai April. Te ka jingshad la kympong kan long kaba kham pher ha kata ka sngi, kaba ngi la dep ban pynbeit lang ngin pynlong ïa ka program kiba pher kiba pher, kin wan ki briew kiba nabar jong ka jylla bad kumta ter ter kiba wan sha kata ka shad la kympong kin ïohi ruh ïa ka dur ka dar ba ngi la pynkhreh ïa kine ki tiar tynrai, ki jingthaiñ ïa kti kiba la thaiñ da ki nongshong shnong kiba don hapoh ka Raid Nongtung hi baroh kawei. Bad ka bam ka dih kaba la pynkhreh kyrpang na ka bynta kaba ngi lah ban ong kata ka jingbam tynrai. Te bad ka program kaba ngi la buh ha kane ka por, ha kane ka sngi ka long ba ngin shim ïa ka program ha ka shad la kympong, bad ngin don ruh ïa kiwei pat ki item kiba long ha ka dur jong ka festival na ka bynta jong kane ka snem. Te na ka liang jong nga kum u president jong ka Synjuk Rangbah Shnong, nga don ban kyrpad ïa ki paradoh parasnam kiba don ka mynsiem ban wan ban sakhi lem ïa kata ka sngi ba kin wan ban ïashim bynta. Kata ka long, lada kiba lah ban wan ha ka 21 tarik lane ha 22 tarik ruh, kan long ruh ka jingshngaiñ na ka bynta jong ngi. Shi bynta ka long na ka bynta ki nongshong shnong kiba don hapoh jong kane ka border area. Namar ïa kane ka la kympong mynta u snem ngin pynlong beit ïa kata ka nongbah Ummat, kaba kiba wan ruh kin ïohi na ka bynta ka culture jong ngi kaba don ruh hapoh ka shnong Ummat. Te ngin ïohi bad ngin shna ruh ïa ki dur ki dar ha ka dur jong ki ïing trep ïing phlang kaba don hapoh jong une u lum Mawbah na ka bynta jong kane ka shad la kympong. Te ka jingkyrpad bad ka jingïawer lem ha kane ka por ka long na ka liang jong ngi ka Synjuk bad ki basan jong ka raid hi, ka long ba ngin pynlong beit khlem pynkylla shuh. Hooid, mynshuwa ngi la don ïa katu ka jingïakut kaba ong ngin pynlong ïa ka 30, 30 tarik. Te ngi la cancel noh namar na ki daw ki bym lah kiar, ngi la ïakut mynta ban pynlong ha ka 21 bad 22 tarik jong u bnai April. Tang kine ki jingpyntip ha kane ka por. Dei beit ka jingshad tynrai jong ka jaitbynriew Nongtung, jong ka Raid Nongtung. Kaba long beit man u snem ki ju shad beit kumta hi. Ha ka taïew kaba khadduh jong u March bad ka taïew kaba nyngkong jong u April, kumta, u March bad April hi shuwa ba ka jaitbynriew Nongtung kan hiar sha kata ka rep ka riang. na ka bynta u symbai u rnai ha kane ka mariang kaba ngi dei ban thung ban bet. Te ki ju pynlong shuwa ïa kane ka Shad Lyngkhumpong kaba long kawei na ki jingshad niam jong ka jaitbynriew Nongtung.